ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Omni Winter Beach Festival haka khat ar bat khat la 3 January ar hajar ar pusau hadangar balat East Khasi Hills District. MP ka Shillong uba Vincent H. Pala mentang sengi kan riu terik Kuala Lengkot ar hajar pusau. Ulayo penuan penha perdano ya kajing rakhi dap Sunpost nem ka Mau Rusier Youth and Cultural Club. Kabalane la shis nem kenti ha kajing elang kebelalong hapo ka Madan Football ka Shnong Mau Rusier West Khasi Hills District. Hagini singi ba palau layo ruban pelai ba ya ke souvenir jong keseng bat ha juk apor layo ruban peli ya umau saken mau. Jong ke jubilee kesiar bat odru ya kiek kom kadak jong jing penha perdano ya kata jing rakhi dap Sunpost nem jong ke MYCC. Haba ajing keren kum kongsan agni singi ba palau laong balada ki bria ki wastat ki berius pa kim perkhat tang le dishment. Kanong kajing kerku bakrawi imlang kasalang ha ki babun kiliang bat ulong ru ba hakum kene kajing dap Sunpost nem jong ke MYCC ngidai ru ban kan mau buram ya kitu ki samla bat ki riorang ba ki balayo i jingai ban thau ya kaseng jong ki samla na ka benta ban kentiu ya ki samla ha ki babun kiliang. Begini aja kajing ngadap da kajing kemen buat kajing sultanat mata keski ban beli yang mau Rusier Youth and Culture Club Anostan dan Skasils Stang nudu ciajar kena Spanyol pusau aduk mata arhajar arto pusau Golden Jubilee Celebration inaugurated by me as MP of Shillong Constituency in presence of Iram Rai Jarngam Constituency MLA, but Shah Meniu Deputy Commissioner, Ba Gabriel Walang, Ba Arji Momin, but Kumjuroi Ba B Rapsang Deputy Director NYKS Shillong, in charge of District Youth Officer NYKS Nongstoin. Hakum kani kasgi kajing dap Sunpost nem ga Golden Jubilee hagani ka closing nasio ba ngidiban kemaulo ya gitu baro kibadon kajing yo ijngai na do manswa ban penyaj ya kaslong kathau tangkirang ba tangkilong kami teng ngidon kam ya kajing arab jong kisamla ta kajing yo ijngai na do manswa ban seng ya ki seng jong kisamla ban pet ladon ban do thia ban do dem namata ka jingpha ban penyai ya ki sports ki culture ban penyai ya ka imlang ka salang ban penbit penbhai ka riti ko dostur bengela ban le lamba ki samla te hukum ka ni singi de ban kemau burom ikitu ki samla nado manswa ki bla tristom ban penlong ban pen man ya ka ni kasnong kumbo kalong lamba ka tristom ju ki kemau ro iki bang yo ban yadon hang ni yo ban rki ka ni kasngi kadai ke jing tristom jong kitu ki samla pemanswa kadai ka moment dan ka por ka mangin kemau ye kemau buram ya kitu ki samla ki bat trainer do manswa ha ka jo ka por kadai bandon ka reflex ka jing sngau hangi ki samla ka e bangile kumba ki wei ki le manswa yingi ka e bangile namanta kalawai itanat ka moto jong pi ka e bangila ban le namta kalawai tementa ka kamram hapi hanga ki samla ka e bangile namta ka lawai ka jing banongkong bangila ban lem ta be da ngi hi wei pe wei ni long ki bat ti bru ti play ni long kum ki samla ba pet ba tresitom ba perkap benia ki samla sisha nado menta ka lawai jong iro kan long ka ba sisha kata ka ban kamba bon ki bastat bon ki beruspa bon ki babiang ka kam ka jam rela ka ching im jong ki ka de tang na manta shimet la ka ching im jong ki ka de tang na manta ki yung kasam ting ni don ka ching do nong ka society rei la de start ni ruspa ni biang ni kersan pat yang parasam la ni kersan ni kwe ki long yeng ni rap ki kwe ki long yeng ka ching start ka ching ruspa jumi ni ai
ya ki perlok ngirap ngisam temut ke society jing kanang kiu susu teng marwei ngimla ban kiu teng marwei ngila ban sio kemba ngi sa marwei sio kemba ngidok nom rei ladang karsan ye wei ngirap ye wei ke jing start jong ngi kalau wei jong samla jong ngi kanang khampa kanang kham nyat susu na kerman ba negani ke snong kumoong iba ji momen bahkan semi ki engineers ki doctors nakini ke snong ki sami ki scientists ki pilots ki doctors de ban miro ki scientists nakini ke snong kini ke samla kini students ke badon mata kini ihi manakani commission jong ke India ki brio ke poi ki ba design ki ba yarap ban long ki scientists po ISRO kiba pun kiba wana no kendong tambah kiba tristong ki kram pas ni ki school ni ki college kiba start kiba he paunam ni ki pas ni ki school no kendong ki college kiba don ha kiba kamrit bat ha jo upor bat tambah ki tristong da ki latre takijing tristong bat kajing tri hok ya ka kam bakajing yarap I wewe ke badon kam ha langi don ha kanyam langi don ha school langi don ke imlang salang ha snong athau ya katahi ngila banle lamba kacing tristom kumbai tristom pi ke samla ngaso to ban pai hado kene kesengi ke ba kene kacing internet kacing care I jingile kai ki babon baro sistem lenter hilar ki tena tristom te hakine ki jingir ki ba kiring ki katno kacing ya kendo para samla para snom kacing kacing ya karsan yi wei kacing ya rap jimi wei hakajo ko por kan don hi kacing ya kulmar ting wah kindon hi prasam laro ting uwei kwa da uwei dah kum kani ka por closing ceremony tongin ke mai kitu batristom ini map iwei te sagawero ba haunu usnem ubat mai na penpau ba na kermen ba nga ai ke jing koblei pi baro ai ba usnem ulong usnem ubajob usnem ba ai ke jing ko jingkia usnem ubang ini map ini karsan ini tei iwei